Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Midagas ngai kubles burom basuk ya pi barha. Namarba ngirake iagas burom janga Alphonse bakui kalalonga rikuit banning kong napadengi kinte nari India. But kumbangitip kala imtang laipo Henry snem garita laka yaka kat kendai spa shipo but kala klat kat kendai spa saupo Henry. Henry napadeng babun ngot kiriniam utrai ulakinti buram yaka balong rikuit kaba kerpang namar ka jingsha shitom jangka ka jimpang jangka ka jingi shirhem jangka ia jisu. Bangila banong kane kalong ka teisuti ka bastard. Mano bade teisuti bastard. Lesengala banong mano bade Kristan bastard. Mano bade Kristan babij. Ki Kristan bastard ne ki teisuti bastard kilong ki badon happadeng ki jimpin kare barabor. Ki bru bam don jimpin kare kilong ki babij. Ki Kristan ki bam don jimpin kare eye haka jingim mensiam jonki kilong ki Kristan babij. But ka Alphonse bakoit kalong ka teisoti kalong ka Kristan bala penkre bala barabor but kala don barabor but ka ya ka jingdiang umpiniang kabatam. Kabaperkat sani kabaperkat jingai. Ki Kristan bastard kilong ki Kristan ki baperkat sani bha but ke ba perkat jingai but ke ba yoi jingai ya ki Kristan babij ki perkat babij kim perkat jingai kim peit jingai kim yoi jingai kim bu eye nagabinda la shai ki Kristan babij kilong ki Kristan malumala. But ki Kristan babij kilong ki Kristan bamju im ya ka gospel. But ki Kristan babij kidon laka jongi gospel kumbang yusngo naga jimpule mendakasni naga shitiba ar jongo Paulus bakusha Corinth. Don ki brio ki bam treben im ya ka gospel. But don ki brio bawad uwe pa to mensiam. Don ki brio bawad kawai path ka gospel ne ki batao da kawai path ka gospel. Bale namar ki jid ya ka gospel. But ki jid tang ya ki baro ba pensno ba ya ki ha ka do. Ladangi pet ya ka gospel menda kasngi ni yoi kita ar jai ki teisoti. Ka gospel ka ang teisoti bastard but teisoti babij. But ki le ayu kidam pen kare na kabinda ayu ki pen kare banyakundo nong leit kurim. Nong leit kurim hangne ulang ujiso ki teisoti babij but teisoti bastard kilong ki dakot jangka balang kabam mud baro arlia jangka balang. Hapo ka balang ngidon di Kristan ki babij hapo ka ju ka balang ngidon ro Kristan ki bastard. Kabam mud wan ladang ni barong ilong ki dakot jangga balang but ninget hauji uju Jesus Christ baro arjait ki teisoti bastard but babij ki ladang tang kawe ke jingtrang ki kwa ben leit yakendu yawunong leit kurim baro arngut arjait ki teisoti ki don tang kawe kapang ni leit pediang yawu nong leit kurim ujisu Henry ki bastard kila krebha kila perkasani bha kila yoi jingai Henry ki babij kila perkatang ya ka jingdon kam hagata kapor don bun ki Kristan haga nega juk ka baminda ki Kristan blam kis ngau horn yalade namarba kilong dekot jangga balang kis ngau horn yalade but kis ngau biang yalade tang namarba ki don ka baptisma kin poisha bane. Henry ki Kristan bastard ki sautu ka baptisma kalong ka jingai lad bat ka jingbetin lindi iya ki ban pediyang burom iyawo nong leit kurim. But ka baptisma
ka pen kan mau yangi lesengi Islam ne ngi lingkod hakane ka perte ladangi Islam ne ngi lingkod ngi de ke jongo Chris bad ngi de balom bala kre henre ki Kristan babij ki Kristan blem kim don kum kane ka jimparkat haki kishu immalumala kishu perkatang yakaba menda lada ki keman menda kalabiang lod kim ju pe jingai tinaga taga daw ko himmen ko para kakatino balay ka kranshai ka dar hakaba pet ya ki Kristan babij ya ki teisoti babij pikot yang kotrai henrengam itu ya pinamar bale pimdon binyang haka jingdiang jambi pim shimla kit eye pimdon ke jingriyo bale pilong ki Kristan malumala pa pindap ya kerti niam ki Kristan ba pindap ya kerti niam ba namar ba ki ong kilong ki dakon ki deben yai lemba kane kim don jakashu henre rengka ba ka jim pindap ya kerti niam lada ki dang perkasani kane marwe kam pelong yang ngabarikoy henre ngadon kam ben treshitom da ka ba yai lemba ka jing kendu jongu jisu ha ka gospel haba ki stang benim pura ya ka gospel hangda kin kololong ki bastard tenaga taga daang ong haka balangi don bun ki Kristan babij kini ki babij ki leit tendeng ki leit mas tendeng ki perkat tendeng hoi ngan leit mindakas ngi ngas ngo hun satya mindakas ngi tabe pat kas ngi kin ong o mindakas ngi ngam ngo kumen hadu kata to ngan leit kat bal mon ngan le ya kabanga kam ngo tenat ban le te ki brio ki kat kum gajing snow junkie kat kum gajing ko jungo ble bon ki brio ki kat kum gajing snow la jong kat kum gajing kwa la jong de kat kum gajing kwa jungo ble gajing kwa jungo ble kalong ngilong ki bala kre ngilong ki bara iya ka jing diam kaba ka jing diang jongi iya ka binyang kaba kambon kat kum ka binyang kababun nginyo boru ban ap yaw try binyang ka angne kalong ka jingaye ka jingkuy kabangiyo mankas ni lemba ka jing try shitom jangi lemba ka jingay ti yala day pura ko himman ko para de kum kini ki brio ngi kot rikuid de iyaki teisoti babi ki Kristan babit ki ong ngilong gi dakot jangga balang namar ba ngilong dakot jangga balang ni poi shabane kum kini ki jimperkat kakang dau jisu da ka ba ong ngam itu ya pi pide mano namar ngam shimla yo i kano ka da ka shin jangga jingriu ble happy jinglong u ble happy te ya ki bastard utrai ulapli kila rung kila yo i yawo nong leit kurim markamat bad kela lekmen kane kalonga jinglong jangga beneng kat bangi rake yagas ngi brom jangga Alfonso bakoi tongin duai kotrai yarap yangiru ban impura eka gospel bangin numlong shu Kristan babi henrengi long ki Kristan ki bastan jisu be ye kerko kerdo yangi penslay yangi bangin long ki Kristan ki bastan bangin ki bangin yang joy banwat yame man ka kerlep mat aga jingim jangi bangilong bala kre barabon naga benda ka bane enya ro ya utrai Jesus Christ Chinam la chinam